ka jingmi ki jingkan tho ba ka Jingleit Jurip ya ka Īewduh menha ka khat khandai tari ujemmang arja arpusan dau menteri rangba ka jelau Konrad Kesangma ringkat uba preston tensong usembut menteri rangba uba polling do menteri beri khmi ka tanat kam jungok kai perthai ka kong RM Kurba deputy commissioner pa EMI na manix EMS ka hima meliam ki menteri hima nolor ki officer bar ki wei pat ba ka dei ka Jingleit ban Īohnong san hima kalapen long yo ba pol uba dei unong ai ktien ka sarkar MDA2 ban ong ba kam dei ka Jingleit Pyni-Dur ban Īohnong san himai kumbale ki wei pat uba pol ulaong baga Jingjurip kadai ka bakit jingmut namar ka sarkar kan pelut arpoi Klur tingka ban penbet penbiang ya ki jingdon kam ka Īewduh bat benrap baga ni ki Jingjurip kam dei haswa kinu ki election pi ki don ki seng ki balen haswa jong ka election drengi elect hadien jong ka election jong ka ki HEDC but slam bahasa jongka election saka assembly nak kata pimla ban keno wangi dan keno ka political motive ka penengkong ka baar ngi Klur thli tang ban chupen I ka dur ka jongi ngi let rengkat bat kane ka song tengka ka baar we Klur ka baswa bangin pentreka miaka ngi kwa bani I dalah ka jongka khmat ki ki jingdon kam ki ba khmat du jong ka Īewduh ladang issue ai be to sim kane akwe Klur klam da tep ka ka ba non shwa ka ba don kam du ban pendep te galalong ka jing ai ka ba matla namar ba ngi kwa ban pentikna ba man ka si tingka jong kane ka akwe Klur kare ka ban pendlut ha ka rukom ka ban yarap ban kentiu ya ka Īewduh bat ye ki nong khayi ba ki nong wan yo na kata kagadaw ngi ala pulut por kumbar lai kenta ban lap daladi yaki gi jingdon kam ki ba khmat du jobane ka yo kani ka urban affairs department ka jing ya liti ka jungi ka plan ka jungi ka lomba ngi dot kam lang yaki boro ar ya ka HEDC bat ya ka hima melip ka HEDC ka bat yu shabi kum ka nongri nong sumar ya katai ka yo bat ka hima meliam kadai ka try ka ba long try ka Īewduh tingidon kami ka jingi try lang perang gini lai teli ngin persang bangin address ya ki ba ngi I kumba ka bang I benden mo ka jing tu jong jaklia ka ba langti na ka wei ka basa sha ka wei bat ka ba pedlong pada ba ki surok ki nomnet robot ke dirich kambiang ka jing pelat ya ka ka jing snalenti na ka benta ba ki lenti ki net na ka ba nom ailat ya ka water logging kini baru ki areas of priority habatin pej bahaki ki sharp plus f ka plus f hakabam bangibam dunaki eki batte yekamet namar kata habat thiru atau khau kam lu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya